So nakaliang jongi kum ka New Tribute Council Motorization Circle kum u President bon melam jong ka circle po ka dong bar kathanji bor kawai hadin jong ka jingjia ka belajar po ka snong Loberton haga khat kandai trek ha ka iwe ni khana school bo puli hantai snong mogalei ila sa thombor ha ki riboman ki bahaduk menta nakaliang jong ka snong bat kum juru jong ka police department kim pat yo ban kem ya utai lani kitei ki bdon kiti ban thombor ya kati ka khana kan thei tinakaliang jongi kum ka seng ki pan pau ya ki jing susi ka bakrao ba kum kini ki jinjia ki ja po ka dong bar ka than mi jongi nakaliang jongi kum seng ila persang hi ban kali ban perthau ban manta kasi nakaliang jongi ngila poi ban ngidon hang ne po kasnong Loberton but haduk menta nakaliang jong snong bat kumjuru jong police department kimpat yo ban labdin manu bedon keti ban le bat ban thombor ya kete khna kan thei tinakaliang jongi kum kasang ni panpau ya gijin padram ka bajur halor ki bakum kini gijin ja ki wan ya ban ja po kadong bat kathai ge jongi ka babu ya ge jingma bat ke jing shong seir kham tam yi khna kan thei ki badon kam ban yai na koi ka jaka se koi pat bat kham tam ha ki por mit por yong nakaliang jongi kum kasang ni sno ban penrem bakum kini ki jingjia ki jia ha ka basit basai ha ka por man si ha ka ba ngingim nam la ban pediang ya ki bakum kini ki jingjia ki wan jia tinakaliang jongi kum kasang ni sno yang ban penrem bat ni dekan tu ya ka tanat jong ka police bakan sno bha ya ka ban simkhya kloi ya ka kam bat kermen lengbar ka jing simkhya jong ka police department mar ngitip banado kutu khat khandai tarik nakaliang jong police department khamtam ki special nangte na Shillong rengkat bat kaji terlang jong police jong ka district Eastern West kila simkhya ban wan ha ka snong Loberton na kamta ban lek ban kam bat kermen nang ni sakmat lengba ka jing simkhya jong police jong ka district Eastern West ngei skam bangin yo ban kem no mador ya ubriu lani kibriu ki bedon keti ban thombor ya kate khna school bat kum bangi tip ba menta nakalian jong te khna school ngalayo ya kaban akran yi kami jong i minimum step lengba ka telefon di nakaliang jong kimi le youtube ba te khna menta dang don hab dang ka jing sitom bat hadu menta impat la ya ban kren ti ngi nakaliang sang ni pha ya ka jing kerku kerdo bat ngi kitbok kit ruyang ba te khna samla in yo no ya ka jing ko jing kya bat kermen hadin ba ini khna samla ibala sha ya kene ka jingjia ko snosi ibalangat ya kene ka apot ko snosi in koit no na ka jingsitom jong i athrai na ka yang ka snong bat kumjur kam tam na ka police department kini yo ya ka ban sim ka jing thokit ko babnya ban kerman skam ban na ka yang jong police kini yo no ban pensitom ban kam no mardor ya don kiti ban thombor ya ka te ka khna kan thei